Hatu fila ju sngo ba soitan udan ya ka jing thu khana jong ka jing job. Hatu soitan udan ya ka success story. Ko abang ngi hi dan tingin ya keren ya kata hari ni kapor ka mentah wat shwa kata ngaku abang ai kublai shwa pi wait baro ki bas ngap hari ni kapor ka mentah. Ai kublai step ya fi ai kublai mensngi fi ni kublai janmiet ni kublai miet ru ya pi ki bla pet miet sibet. Ai kublai fi ha gerteng ka tiang tam ka badan bor tam ka jong Jesus Christ. Banganget ka ni ka jingkren ni kapor kan ai men sem ya pi. Madan apdeng jong pi ki biya apdeng ki jingele apdeng ki jingtenju apdeng shisha ki jingpang ki jistam apdeng kita ki jingkerdu apdeng kita ki jing sarwa jong ka jingim ikum bakal lenti kam dan show ikum balakut kita ki lat barok nang kwa abdong ifi ka ni ka singi wanum kuslai lalu soitan upersyang ban tim ya pi ban telai ya pi ne ban le da ka bertong ban ai da kata ka ba ai ksut ya pi ne ban wan rai kita gi barok ki basniu ki jim ka jong pi kin mau bahaga bakhat do kanum dan kano ka jing job hau namar dan success story nado menshwa bahado bakut kam judon ka bau soitan utmu ban le ba ulong successful ne ba ulong ta unong job neka saiso kata ka jing persyang ka ju kamju saiso lano ro ngakren da ka jing shilor ka ne ka sngi ki bamenta tadi tangin pait tadu basdang kumno bo soitan ukwa ban le ban long but ukwa ban long utau nong job kam tam ukwa ban long kumu blaze nan habang ipuli kitien ke jong bleng inu Isaiah khat saw khat ar kong kumno malahap na beneng golor sha khon jo ka step kumno la at na ms ka khndo ubala jupen dem len yi ki jat ben riu temal ong hala ka donut ngan kiu shabneng ngan kinti wala ka khet hanang ki klor jong blei ba ngan shong halor ulum ke jeseng ha ki ba kut ka phang shate ngan kiu shalendet ki lo ngan long kum ba jrong tam ben ban on sepen heri me shadu job shadu try ka liu long hallelujah ni isha bu soitan utmu ban le ya ka ne ka kam upersyang ban long blei utmu ong shong khat ke jong blei hau lom ba khut ha ta ka jeseng ka ba kentang ke jong blei Raya ka bakhat do ngi ba ta ka plan ka ju baro ka la feel ba kam dan success story hang ngi pen ban la bread you ka babel ka ong la pen her you shadu sta should job should try ka liu long ngi yang ta ka feel ka plan ka jong soitan ngi ru soitan persyang mi te ban pen sni kum ni kum tai henry ha ka bakhat do uthap kli dala de baru ong balai ka long gom ni ka baar Usoitan ulat temu ban penyap yo Joseph. Lain bagi tiki men ke jo. Henry ki klem penyap. Kila temu ban le sniu. Kila temu ban wan ra shisha. Ya kata ka mo. Ka keput mar ki isi ki shod yo ni upara jongki. Henry ka jing temu ke jongki ta ki men. Nganget ka day ka bala persat men sim do soitan ban pen sniu yo Joseph. Henry ngi ka jing temu ke jongki ka long ban wan ra ya ka jing sniu. Ban wan ra shisha. Ya kata mo. Ka jing penjot ya ka jing im ka jong u Joseph. Henry u Joseph udan bad u blay. Tading tan hamar ba udan bad u blay ka jing temo ka jong soitan ka shupulom namar haga bakhat do. Ki thap klik kita ki himen ki ong ani. Ki da shifting ru. Namar haga bakhat do ki hap bandam hakmat jong Joseph. Bat ki da dem shisha kumba u Joseph ula dem ya tuk lupa. Ya kata ka jing pot sniu ya ka baula pot sniu. Tading tangi i hang ni ba u Joseph u ongi kata rumo na ka lenong ka basan po khot ka ar po la ngi puli na ka Genesis u ongkom ni pi sha pi la tmu ia ka basneu persha inga hanrei u blei u la tmu ia ka ban pen bah ia ka ban pen long kalat kumba ka long ha ka ni ka sngi ia ka ban pen im ia ki pat ba babun pi tmu ia ka basneu pi sha pi tmu ia ka basneu u ong u Joseph ia la ki hinmen u soitan mula temu ban pen sniu ya u Joseph lang bagi men ki jong henry ka bakhat do kata ka jing temu jong ka jing pen sniu ka kalalong pen man ka jing kerku ya ka ban pen im shibon ki breu la dam dan u Joseph shibon ki la yap tangan re ba u dan u Joseph baro ki la yo laj im ba kita ki men ki jong pa jong baro ki la yo laj im ba kita ki wede ki laj im namar ba balai bau soitan ulamut ban peniap ya u Joseph penban ulalong penban ka jingkerku tertang ipat ya ketin ke jemblai sagabar ni ihang ne ba u soitan u tbu peniap yo Moses uparu la pas da ko ordar ban peniap ki kelung ki ba po arsnem Henry ngi ha ka bakhat do
Moses ukelalong sendan unong yalam jong ki Israel ban pelai merau sendan ki Israel naga keti ke jong uparo. Tading ta soitan am utmu ban penyap, utmu ban pensneu, utmu ban penduk. Hendai ke jing temu ke jong u kap jing persang ke ju kam ju seiso. Haga bakhat du kalong penban ke jing kerku. Tading ta mengipet ter ngi ba soitan ru urung ru hau Herod dah kamut ban penyap mo ya kita ki kelum marlei utmu ban yo ban penyap yu Jisu. Wala temu bola le kata la penyap kita ki kun nengkong ki kun shenrang mo ki kun shenrang baro ya ban penyap no kita ki kelung ki ba asna ma po bola le ya kata hanrei umla ban penyap pat yu Jisu. Kamdan sukses kamdan ke jing saiso ak ke jing temu ke jeng u ngi kapulam lut hoi soitan ula temu ru ma ban penyap yu Jisu anda habau lahe. Henry Jisu dei ma bo IT la jong ka jingim hoi utrai lang ba ki Farisi utrai lang ba kita ki rang ba lang do kita ki Sadusi ne ki rang ba niam kita ki nong tho. Nanget kita ki men sim jingdom ki rung hang ta ba ki la persyang pan sneu yu Jisu. Hoi Jisu IT no la jong ka jingim ma ka ding pna ba ru yap. Ban hangai lai sngi soitan tu la semua komen ka tharai. Tang ba are hadin lai sngi Jisu mi pat na kata ka jingtep. Badeng tam kamdan da kano ka ba soitan persyang ban le ya kano ban pensneu yano ba ula ban job shisham dan kita ki brio ki bayat bu try am ki dan ha ka jingka ka jong try bara ba ki dan ka jingka ka jong try soitan la utmu ban pensneu katno ru hendra ka bakut ngi penban ka kalong ka jingkerku bat aga ba khatdu ngakwa ban ong piru ula tmu ban penyap yanga hakapor bala khaya nga la khaya nga ru rengkat pi kitung kidon sibun kitung ka met jonga ya ka ba imei pa jonga ila khuslai ki doktor ki la khuslai nomor kidon kita kitung sibun haka met jonga baraka jin syang ala de baniap ula persyang ban peniap ya nga henry aingu utrai lo pen khia ya nga ban kumta haka jeka bu unjob ula sya rem penban ban menta aingu utrai bu penon kam yang bangalaban job sibun ki mensim syaka hima ga jong trai tading ta kwa ban ong yang fia kan ka ski ka bamentaru lalu soitan uwan na kawei kelenti am utmu ban penjot ya pi kan mau ba ka Deuteronomy ka lenong ka aru pra ka dekhot ka ba nyo ka kren un wan na kawei kelenti henre un pet yap ki nyo tuli kelenti kamut lada pi don haka jingka ka jong ble haka jingda ka jong ble wan utengku ipi upra bi pum upra sana ki nyo tuli hakita ki nyotli kilenti upra bot umla syuk ban lum yaladi usapret no sendan ujot no sendan badeng ta kapulom no kata ka jing persyang ka jeng u tadeng ta Isaiah ka nang san bersau dekat kat nyau ka ong kitiar ki bato persya ifikin na mentoy hisha lalu soitan utmu persya ifi kana mentoy kata ni iru ya ka jingja kumno bau balam mau ladon ya ka jing temu ya ka bantim mi ki Israel namar baki Israel pat kidon haka liang ga jong trai haka jaka abu untim penban ukerku ka Bible ki tu ingin Nehemiah ka nikal nong ka bakhat lai ka dekhot ka baar ka Bible ka ong kum ni ka tu ingi kum ni namar bakim shim lalitan ya ki kun Israel baru kupu bat ka hendrai kilawer nong ye ubalam ban yale eki bantim ye ki hendrai ublai jongi ulapin kala ya ga jingtim syaga jingkerku uplay ulapan kala ya kai ya kata ka jingtim syaga jingkerku tading ta hapu pipang mentakan mau pimyap pi sita mentakan lei pi duk pi jinjar pi don jinge ka jim pi kam lei upersyang baik ban pen wanra ini ki jinge ka jim jo pi pinduk mensim na kwa banong fi yai ne outrai lesi ki don ki khana ki ba kran sneu ya pi ki briu ki thu khana stage tai ki thu khana pen sneu fi ne ki penram ya fi kwa banong fi wanom ki kuslai kita ki wanom susi kita wanom do mensimi kita namalo tmu ban le gano nang basti ki jim jp ya ka bakhat do am kita ki jing tmu jung baro kin klalong penban ki jingker khuipi ki jingtem baro ya ka ba phi snow kum ba phi don ka jingtem menta kita baro kin klalong jingker khu ken mau ngi shakri utrai
Yo baka jingyap kamla ban bat you, baka day kata habangi syakri you try. Ka jing pang kana mla ban bat ya fi, ka jing stom kana mla ban bat ya fi. Kita ki jing te ki jing khom ki ba khom ya fi ki nam la ban khom sa ya fi, namar fi syakri you try wa job. U try wala penrem you soitan. Bat you ki jing temu, ba kita ki plan ki jing. Tadi ta kwa ano fi ni ka ski ka mamanta what you do men see, what you not men sim what you yam snow si ngakwa banong ifi tang bapidan ki umat ban yam mdei ban yam ngakwa banong ifi ban yam how try mdei ban yam ka jing snow si mdei ban yam namar pidu men sim yam namar pidan ka chingkermen yam how cheese ngakwa banong ifi ka we umat ka pipi jaw ngakwa banong ifi la pelangi kita barok hakalos ni ka jong try ong ka tin ka jong blai kapabel ka kren ikata na ka sam sanpun riu ka ne ka khot ka pra ka ong to thep yiki umat jonga hagalwas ni jong me hatu kim dan haga kitab jong me kan mau ya ka wei po ka wei ka umat ka ba phi phi jaw ka wei po ka wei ka jingyam ka jingut ka jong phi kam long le no ai namar utrai utho ai kata haga kitab ka jong u bat la bu no ya ki umat ki jong phi la pelang haga ta ka lawas ni ka jong utrai makwa banong ifi ni ka sngi usaitan umdan success story bat dan hero upersyang sisa ban rai ka bakum kata ban tombor ban penjot ban tim ban rai kata ka bertong ban rai kata ka leksut api henry pi haban yeng namar bautau ba pi syakri udai ba job bat pin job bat ha ka ba khat do pin i usaitan ka ukwa long blay henry poi sya ka pung gading baka gm ju uhui ka dai ka bala syarem na do ka singi ka banengkong dai ta kwa banong ifi syakri u jisu udai ba job bat pin job bat hado ka bakot buat you syakri u ngai hau kerman hau shania hau tani ta shu eat be you ai ngo lu paru ya ka jing job ya ka bau trai u ai happy ta ka ka tang ngai trai nang khui pi ka ski ka mamta yo ban dwai ka por ka mamta ngai fin yo khia bet ngai jing pang kam dan bor ka met jong pi ki jing stom ki jing ki jing ele ka yin ka jong pi kim dan bor uni kusoi bete ulok jong pi stang ka no la thak stang ka no la ram ulok jong pi skala long nong yalap ka gospel un skala long ubreu blai un yo ka donut ka batmai un yo ka mensim ka batmai menta ule kumbang nya e pi la le nya e pi la le thak chi sha e pi menta am jukren ba ka jede ka jong pi sha kala dai tha ado kata kala peja ado kata na kwa abanong ifi utrai ul sawara jing imbyang hangane ke jing dai ke jong pi arbut namar hakapor ba pi kendu nang kong pi it ba kan wan byang kata ke jing it ke beneng kong ha ke jing dai ke jong pi shitnga na kwa abanong ifi ke ne ke sngi kamdan ke bau blame la pat kan dan kan no ka story ka bau soitan un saiso tadi kata kan dan no ke jing le ke jong bo ni i shai ta ke jing job kamdan utrai u job bat pi pin job ni dua ne ke por ka mentah try ngo eme ko pa ni syakri eme ublay ba job ni syakri eme ublay ba la ni syakri eme ublay ba ahingi ya ka jingem bangin yo ka hairu ya ka ken try nga duai ni ki kon gin yo khia abet ki jingpang nga bathat ki jingpang jing stom ki namla ban te ban khom yo pi jingele jingdom ki bate aka yeng ka sem ka jong pi ki dekut la dai ka ram ka sha kan dekut la dai ki ta ki jinge haka jia dai ka jong pi shikorem la da ki dai ki jia dai ban ki kon ki jong pi ne shipara ne haka kam ka jam ki jing trai jing ta ka jong pi ka jing kerdu kalak ben wan menta henry kan wan ka jing pahu ki sing samla ki kerdu bagi shat thangan ra kita ki wat you blay kenom kerdu ike ki babha kita ki shep ting you tang ka ting ki jong blay kenom kerdu da leiliru ki sembai ki jong blay kenom lek krong pu ong ka ting ki jong blay nga duai nga da ker khu ifi maru blay ju et no yau tau bahok jong nga duai nga khu ifi ya da ka jing kemen ya da ka jing ya da ka ba shania da ka ba aitilut hautra hallelujah nga i ka jing job ka ba blay ai nga i ga jing kharoi ga gm ga jong pi nga i chi sha ken ya ga ta ga jing bha ga jong blai ya ga bo the no book happy ken ya ga ta ga jing it ya ga ta ga jing kar khu ya ga bo play ga jing khang ju ka bdeng bo the book ya ga ta ga jing kar khu ki thiar jo fi ken dap ken shlai hado panam nyam jakashu hallelujah fin long ka kli om ka tudang fin long ki bhalor om ki bhapo fin long ki no ai keleng om kita ki nong shim keliang fin long ki ba light loit om kita ki mrao shi sha fin long ki bru ki ba kmen om ki ba snosi ki bru ki ba job om kita ki bisharem filong ki breukin ki ba yo like om kita ki breukin ki ba shate hagata ka pop mga duai nga kerkhu ifin do menda gasngi ka restoration kawan ka reconciliation kawan ka jingba ka jingtai ka jing ka nya jingya dai byang hagi yeng ka sem hagi ki barok ka jing kerkhu blai ka lo hagi jim ki jongpi ka duai nga kerkhu haga kertangu jisu amen but amen try nang kerkhu ifi
ngin sai kenduk biang la shai ke sengi ka wai pat ka khubor step. Ka bless you. Amen.